Kacan mit bakmen ya pi baro ki parlok ki bapet ya kani ka channel jonga hakani ka video bamanta pinya i ningkong ya ka ying barit ba ka bla sa da kani ka hybrid ka badan ni ka jingpang kli namar ba ka ying kam dei ka ba pinya i ba ya ka ying la sop da kitin ba pe te kam dan pan khanaro dan lor bakani kena ka hybrid kadon jingpang kli kum kena penjubor su jingpang jongka namar bakam mo namar baka hap syong biha ka we kamera te kamera kam dei ka bukho ji pusba lor baka pan khanar ka plej yang kum tu te deng ta dau ba nakaleng jong kami jongka kalabu ko jingkar pahat iki paj ba ban yarap te hadim la ngila plaj video ngyo tak ni ka yarap bat pinya i ba ka ying jongka ka ba mensua ka doni ka jinge per hadin bangi ayo ban pen ba mo leng ba ka jarap jongki paj ba katuk ni Andre kam pada biang ru kata kami ru kala kerpat ba la don menu mo pe snelem ba kan yo ban bu kerpang ye penkhana umdai ya poying mo ka jaga baka syong ka jaga baka ba mo jaga baka dia mar kan ikan keta ai ko jaga jongka te wala kata nakaliang jong ni mo nakaliang jong aron nakaliang kipat ba nakliang jong nakliang jong i parlok binarang du gila persyang ban penbahai ka ye ndai kampat biang mo namar nyo jarap tang kanit bat menta ka kenti ngej pangin kamyo sibun ka jarap kanang pen nang penbhasu mar yisn ban pet ba kapan kana ka dun ka khaju kamera ba khatia to yang sang labu ya kumut ni labu ya jaga bekerpang mo bakan lipin kana rai kam long ka ba syat baklan jadi terang kerpat epi ba pinyarap lem pin i hani mensua ka ying jong ka mau jong tak habrik long menu bar hadin bing lapan phak long menu te ikmi la bu jing kerpat kam da sai bhai rai ikmi la ong hangi ba idang don kam kata ka jarap napi kane ka dei ka jinglong jiman jong re ka ying hagapor bangi wan pin i han ka ying bakibon bagi thli wakatin bat kani kam long ka ba shingan lani ka bashat baklan ban syong ban sa kham tam ka porliur ndrei kam ban si bapli ban syong mar ba kam don lat takumboi pat te deng takadau ba nakaliang jongi ngila plaj video krang ba ingla ban penbhai kani ka ying ba ka syong ka sa kani ka hybrid te menta pi ba kani ka ying ka along kumni wala da kam pat da piang du kata ndrei ngingit scam ba da ka jerap jong pi ki pat ba nginang la pan kam penjanai shishu nang la ban kapan bha shishu yak pen khnar ngila ban bu la ka jong ka kamera kerpang khnang ba kan long ka ba ishat iklan ya ka bakan syong ngan sa ndri ku bolong menta wala da ngila pen bha ndri kam pat biang mar pin i hani ya ka wei ka kamera baka thia baka bam bat don ru ka pen khana mo ka jaga ka pe don ni kumud hang ni te kam long ka ba ishat iklan ndri kermen scam ba da jarap ma phi ki pai ba da jis ai ma phi ki pai ba inang la ban le bha mo pe tam ton shu ka thliu na mar la sob da katin ka ba bha mo ban increment scam ba inang la pejana shu ko blai to page mo kong sa chisin pat ngiwan haganika video ban wan page sa chisen ya kanika khon chung phi po chung kanika yeng te menta hagato ka video ka baladap ngira pen i mo kong sha upaj ba na ka benta bangin sa penthet de kita kitin kisiman ki khombut pankhana ki pai pankhana bat ki we de jing don kam na ga banta ini khon chong phi te menta ngela dap ban repair ya kan ke ka ba phi pi kwa te ngi kwa yo sngo kan kum upaj ba mo ya ke ka ba phi sngo ha ka man sim jong phi ya ka ba upaj ba nong kershan ulai no sunyang lam la dai shitengka la ne artingka kam dei ka pisa jonga kam dei ka pisa jong uwei arngut handai ka dei ka pisa jong paj ba babun gino kershan aya phi te ka ba phi don kong ban ong na ka banta upaj ba lang ba ka ne video heng ong kum ni ba ka baning kong nga sungu ya ublei ba nga sungu ro ya phi kum ki paj ba ya ka ba phi la no donation na ka banta ka ba phi la ai ro
la airu ya katin bat ya kasimen bat ya ki kumup bat itu pajong ban snai kani kepan kana te pila le chitong bat pila airu te ublei unsongu ya pi ba pila ai